Kajing plin ni kitab Hosea nang thu lapa kala nong bakhat saw khat ka baning kong hadu bakhandai tawan phai ko Israel chutrai ublei jongphi nabha phila kalon na kadaw ka pop jongphi tora bat phi ye ki jing ka pat bat tawan phai chutrai bat to ong ha u taweng no ki pop jingi to padiang ye ka cha ka babha bat nyen sa tarwa ka jingero na kirmiang shintur jangi ka Syria kamla man pelai ingi bat ngenom shania haki kulai thama bat ngenom ongshu ublei jongi ya kabata kabala thau de ki kti jongi hame khun swet usham ya ka jing isn ai ngan sapan ko ya ka jing chat kala jongki ngan e ki klempun naba ka jing bitar jonga kala phai no naki ngan longkum ka umjer yau Israel on sap phu kum utiu lili on sasu thiet jliu kum uding kedar kitanat jong u kin priang kajing itanat jong u kan longkum uding oleb bat kajing ibi jong u kum ka Lebanon ken sawan phai bat ken shong hapo kasar ngiu jonga kin saplung kum ka kper ken sapu sentiu kum uding wan kajing ibi jongki kan longkum ka wan jong ka Lebanon ko Ephraim ngan le ayu bat ki blai thau dei manga bajubab badu basmari phi ngalong ko mukse blai bayai jarngam nangau so jong phi mi jar bastat ai un champang ye ki e jar bawat bnia ai un tip eki naba kilenti jong utrai kilong ki badai bat ki bahok ki ya haki henre ki nong pom ki jin thot haki các tiên trong utrai các sam ba prapuai nalong utrai blei jong phi to sha skor ya kasur jonga kasur ka ba ngam ji snow kala ong hanga ngala pelai ya terpeng jong phi na ki jingket ya ki ti jong phi la pelai na ka sang jong nong te phi la khot ha ka jing la not bat ngala pelai e phi ngalong utrai blei jong phi to sha skor ya kasur jonga ngala jubab da kabari hau perthan haki umereba ngala tanju epi to sngew ko pa jonga haba ngas nang epi ko Israel ba phin da sha skor ngalong utrai blei jong phi to sha skor ya kasur jonga amdei bandon blei khala apadeng jong phi lemne phin mane blei nong wei ngalong utrai blei jong phi ubalawan ya lame phi nari jim ngalong utrai blei jong phi to shash kor ya kasur jonga abanda kibreu jonga ki shash koringa banda Israel ki ya eklenti jonga henre ya ki Israel nganda pasado keu babatam bat penhon ye ki dakangap naw mau siang ngalong utrai blei jong phi to shash kor ya kasur jonga kajing plena gospel ba khoi kat ko Markus kala nong ga bakhat la khat ar ka di khat ar pupra do balai pusau when start ain lawan shu jisu balo kali u ka e ko hukum ga bakong santam jisu la jubab ga bakong santam kalong to sha skor ko Israel utrai blai jungi ulong tang ma utrai berpin i utrai ublai jong phi da ga no jong phi baro da ga men sim jong phi baro daga jingmut jong phi baro badaka bor jong phi baro kabar kade kani pide ban i yala upara marjan kom yala dehi umdon kano kawai pat ka hukum ka bakham khrawan ye kini tau start anul ong hau kadai shisha ko na hikai mela kren ye ka ba shisha badon way blay but don way pat light na u bat ban i ye u daga donot baro daga jingmut baro pada ka bor baro ban i yala upara marjan ko miele dehi ke kham khrau ban ye baro ki jingknya thang bat ki jingknya pan habau jisu li i poloi ula ai ka jubab ka bastat ula ong hau phim jangai na ka himau blai hadin kata don banut kali Yesu ya u the gospel jong utrai